Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Tang hadien 9 kynta ba la kut ka Phakhang Shnong ba la khot pynlong da ka North East Students Organisation, NESO, ha ka 10 tarik mynta u bnai Nohprah 2019, ki paidbah na kylleng ki bynta jong ka sor Shillong bad na khapsor ruh kumjuh, ki la poi sha Motphran ban ïashim bynta ha ka jingkhot jong ki nongïalam jong ka Confederation of Meghalaya Social Organisation ban thang ïa ki tyngshop dur jong u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi, u Myntri ka tnat ki kam pohïing ka ri u Amit Shah, bad ïa ka dur tyngshop jong ka MP jong ka seng National People's Party na Tura Lok Sabha Constituency ka Agatha Sangma, ban pyrshah ïa ka jingmynjur ïa ka ïing dorbar thaw aiñ ka ri ka Lok Sabha ïa ka Citizenship Amendment Bill ha ka 9 tarik mynta u bnai Nohprah 2019. Katba ki nongïalam jong ka CoMSO bad ki paidbah ki dang ai jingkren ha kane ka sngi, ki pulit ki la pyrkhing bha ïa ka thaiñ Motphran bad peit ngor ruh ïoh don ki riewshim kabu kiba thmu ban pynkulmar bad pynthut ïa ka shongsop shongsaiñ. Katba ka jingïalang ka dang ïaid shakhmat ha Motphran, sa shi kynhun ym duna ïa ka 100 tam ei ei ki paidbah ki la wan na ka thaiñ Laitumkhrah bad Nongthymmai shaneng ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang thang ïa kine ki dur tyngshop ha Motphran. Ha kane ka jingïalum paidbah la sakhi ruh ïa ka jingwan synran lang da ka MLA jong ka East Shillong Constituency ka Dr. M Ampareen Lyngdoh bad u MDC ka Rymbai Jyrngam u Bah Bajop Pyngrope, kiba la ïashim bynta lang ha ka jingthang ïa ka CAB bad ïa ki tyngshop dur. Hashwa ba ngin thang ïa kine ki tyngshop, ngi sngew ban ong ba im slem ka Bri Hynñiewtrep. To ngin ïa pyrta, to ngin ïa pyrta lang, im slem ka Bri Hynñiewtrep. Im slem ka Bri Hynñiewtrep. Im slem ka Bri Hynñiewtrep. Namar kata ka daw paidbah, ngin ïeng tylli kawei, ngin don hangne mynta. Ka long ba ngim dei ban buh ka jingsngew. Kata ka long ba ngin pynbuh, ngin buh ha khmat ïa ka jingsngew ïapher niam, sngew ïapher shnong, sngew ïapher jaitbynriew, sngew ïapher kynhun, sngew ïapher seng bhalang. Kane ka dei ka daw ba na ka bynta jong ka pateng kiban nang wan. To ngin ïa mih shakhmat, to ngin ïa mih ryntih, to ngin ai ka jingïatreilang, to ngin ïa mih shakhmat da kaba ngin kyrshan ïa kine ki paralok kiba mih shakhmat, kiban ïa pyrkhing pyrshah na ka bynta ka jingshah ïuh roit jong ka Bri Hynñiewtrep. Kane ka dei ka por kaba ngi hap ban ïaksaid shitom na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew bad na ka bynta ka daw ba jong ki longdien ki mandien. Ngin ym dei ban shu shong kli kti, kynmaw paralok, kane ka dei ka jingïaleh ka jong ngi kaba ngin lait ka chah bynthiew ha ki longdien ki jong ngi. Ngin long ma ngi ki nuksa babha, ngin long ma ngi ki nongïalam lynti, ngin long ma ngi kiban ïa ai ka jingïatreilang na ka bynta ka lawei ba phyrnai jong ki longdien mandien ki jong ngi. Khublei shibun ïa phi baroh. Ba long ito i kyntien ba mynta ngi ïeng ym ha ka kyrteng jong ka seng, hynrei kum ki dkhot jong ka jaitbynriew kaba ïar ka jong ngi, da ka jingkitkhlieh, da ka jingbitar ka dodon, bad da ka jingshrai pyrshah ïa ki nongshun kiba pyrshang ban bam duh wat ïa ka hok ka jong ngi. Nga kyrpad ïa phi ïa ka jingïatylli lang ka jong ngi iwei pa iwei, khlem da pyrkhat nano ka thaiñ, nano ka niam, nano ka seng, lane ha kano kano rukom ba ngi dei, hynrei ngin pynkup ha lade ïa ka nongrim ba ngi dei ki nongai kynti ïa kane ka khyndew ka shyiap, ïa ka hok longtrai ka jong ngi sha ki khtun khun ki kti ki jong ngi. Ba nga kyrmen ba kane kan dei ka sngi jong ka jingkhie im, jong ka jingtylli jong ka jaitbynriew baroh kawei. Tang dei kine ki kyntien, im slem ka Bri Hynñiewtrep, im slem ka ri kaba ïeit ka jong ngi. We want ILP! Ïam shisien! Ïam shisien! Ngi dap da ka jingsngewkmen eh ba ngi ïoh ban ïakynduh kumne. Lehse ngi kynmaw ïa u snem 2013, ïa kaba ka jingïakhih ILP hapoh madan student, ngi khlem da kheiñ shuh ïa ka por ka jong ngi. Hynrei ïa kane ka por kaba mynta, ka jingïakhih katba ka dang rhem, pynban wan sa kane kawei ka umsaw kaba wan ban tap, kaba mut ban knieh noh ïa ka long hok long trai ka jong ngi hapoh kane ka ri ka jong ngi. Namar kata para ri, nga khot ïa phi ki long kmie ki long kpa, ki para kynthei samla, kheiñ duh ïa ka por ka jong ngi kaba mynta. Lehse mynta ngi lah ban ong ba ka khati ka por ka jong ngi kaba ngin ïa poi, ba ngin ïa beh sha kano kano ka bynta. Hynrei lada ngi khati, lada ngi shim ba ka khati ka por ka jong ngi kaba mynta, nangtei napoh Bangladesh lyngba jong kane ka CAB kin wan ki longkmie lane ki para ki jaitbynriew kiba pher bapher, kin wan napoh Bangla, kin wan napoh Afghanistan, kin wan napoh Pakistan, kin wan ban tap lut ïa ngi hapoh kane ka ri ka jong ngi. Shano kein ka por, shano kein ngin ïa wad? Mynta ngi dang ïoh ban ïakren para Khasi kumne, mynta ngi dang ïakynduh kumne kum para ma ngi. Ynda la poi kata ka por, shano ngin leit wad ki khun ki kti ki jong ngi? Shano ngin leit wad mynta? Namar kata im slem. Jaitbynriew. Im slem. Jaitbynriew. Wi pyrshah. CAB. Wi pyrshah. CAB. Khublei shibun kane ka por ka jong phi kaba mynta. Bad sa shipang por ngin ïohi ïa kaba ngin ïoh ban thang. Ngi thang, ym dei ba ngi thang ba ngi isih ïa kita ki para jaitbynriew ka jong ngi. Ngi thang namar balei? Ngi isih ïa ka jinglong ka jong ki. Namar kata ai ba kane ka jingthang ka jong ngi ïa ki kin kylla bamut ba ngin ïoh kawei ka jaitbynriew hapoh kane ka ri ka jong ngi, khamtam ki nongïalam ki jong ngi arngut ki BJP. Ngi kyrmen skhem ba lyngba jong ki kin ïoh ïa ka burom, lada ma ki kin wanrah ïa kaba bha ka miet hapoh kane ka ri ka jong ngi. Dei ne ym dei para ri? Dei. Mynta ka jingsngewdiaw ha ka mynsiem haba ka sorkar India ka la leh jubor ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga da sngew pangnud shi katdei eh ba balei katne ka jingïakynduh jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ka sorkar kam peit bad kam sngap ïa kita ki jingpyrta, ki jingkyrpad ki jong ngi. Hangne mynta ngi ïeng kum ka jaitbynriew. Sngewkmen ba ngi la mih katne. Mynta ngin ïatylli, ngin ïeng kum kawei ka dawa jong ka jaitbynriew ba ngin ïakhih ban pyni lyngba kine ki jingthang ïa u tyngshop bad pynrem jur ïa ka sorkar ïa ka jingleh jong ka kaba leh jubor bad thombor ïa ka ri ka ri ka jong ngi. Kaba kham sngewsih ka long ba kane ka MP jong ka Meghalaya ka jong ngi kaba ngi la pynjop don burom bad phah shapoh Lok Sabha, hynrei dei ma ka kaba shet kylla ïa ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi. Dei ne paidbah? Ngi dei ban pynrem jur ïa ka. Ngi pynrem jur ba balei ka leh haduh kane, balei ka shet kylla. Kane ym dei shuh ba ka dung da ka tari. Kane ka la aiti ïa ngi ka jaitbynriew. Te tang kine ki khyndiat ki kyntien. Khublei shibun. Im slem jaitbynriew, im slem ri Khasi jong ngi. Nga kwah ban ong sa shisien pat, Modi lane Amit Shah, phi la pyntreikam ïa ka CAB, ka jaitbynriew jong ngi kan pyntreikam ïa ka CAD. Biang ne paidbah? CAD, chase all Dkhar. Ka la dei ka por ba ngin beh sa ma ngi ïa kine ki briew kiba ha ka kyrteng niam jong me, kyrteng niam Hindu, me wan pynrung hangne, ngi ngin beh ïa ki. Me thom na ka bor ban pass ïa ka CAB, ngi ruh da ka bor ngin pass ïa ka CAD hapoh ka jaitbynriew jong ngi. Ka biang ne paidbah? Ri Khasi, Ri Khasi, nga ïeit ïa pha, ka ri kaba ïeit, uba rim uba jah, ki tymmen mynhyndai, la ngam ïa i shuh, jingkynmaw ïa ki kan ym duh. Ri, nga ïeit thon thon la ka ri, ngin kiew sha khlieh, shaphrang ngin mih, ym pynleh jingstad ngin ïa dih. Khublei shibun para ri, kane ka dei ka Kaei kaba ngi na ka liang ka jong ngi ruh ngi sngew haduh kat mynta ïa ka jingleh jong ka sorkar NDA hapoh ka jingïalam jong Modi bad Amit Shah. Ka jingpass jubor ïa ka CAB bad kawei ka long ka jingbym burom jong u Governor u Tagatha Roy ïa ka ri Khasi jong ngi, ïa ka state Meghalaya bad kumjuh ruh ïa ka ministers kiba la don hapoh ka sorkar ka jong ngi. Ngi na ka liang ka jong ngi, ngi la phah, ngi la pan ïa ka ILP, ki la ong ba ka don ka jingtyngkhuh, la ai da kata ka MRSSA. Hadien mynta ba ngi la rai na ka liang jong ka government ki la rai ban ïaid da uta MRSSA. Ba kaei ka daw ba pynlong ïa u haduh katne ba um treh ban sign ïa kane ka bill. Te na ka liang jong ngi, ngi dei pyrshah, ba ngi dei pyrshah beit. Ba nga ai khublei iwei pa iwei na ki seng bhalang ba mynta ka por kam dei shuh ka por ïa ngi ba ngin ïakheiñ, ba ngin ïakdew kti iwei iwei, ba ngin sngew seng, ngin sngew jingïapher. Hynrei ka la dei ka por ïa ngi kumba la kren mynne ba ngin long noh kawei. Bad don lyngba ka jinglong kawei ka jong ngi kan pyni ka jingïatylli jong ka jaitbynriew jong ngi sa shisien pat. Te nga la dap da ka mynsiem kaba kmen bad nga kwah lano pat ba kata ka jingpynkhang shnong kan kut noh ban ïadon ryngkat hangne. Mar shen kut ka pynkhang shnong nga la wan, nga la leit sha shapoh Fire Brigade ban peit, ban ai mynsiem ïa ki khun samla ki jong ngi. Bad nga la wan shane. Baroh shi sngi nga la shong ban peit TV ïa kiei ki jingjia kiba mynta ka sngi ha kylleng jong kane ka North East ka jong ngi, ngi ba ki samla, ki longkmie, ki rangbah na kiwei kiwei ki state ki mih shakhmat, ki mih shakhmat ban ïashim bynta ban pyrshah ïa kane ka CAB. Kane ka ri ka bieit ka jong ngi la biang katto ka jingdon jong kiwei ki khlad jait hangne. La khapngiah, sa katno pat phin wanrah ban pynduh jait ïa ngi. Ngam lah ban shong thait lano lano. Ngam shym wan hangne na kano kano ka liang. Nga wan hangne kum u riew shimet uba meh duh mynshuwa, naduh ba nga dang samla nga don ka jingbakla ka jaitbynriew haduh kane ka khyllipmat kaba mynta ruh. Lada ka long ha kano kano ka lynti ngin mih beit ban ïakhun, lada dei da kano kano ka lynti ngim ban shu ban mih. La ngiah la thait, ngim dei shuh ban shah pynbieit hano hano. Lada khot ka jingkren ngin leit, lada kam biang ka jingkren ngin ïaid beit da ka jingkhih shakhmat. Nga ngeit ba ngin ïashim bynta lut baroh, ym dei tang ki samla, ki longkmie, ki rangbah bad kumjuh ruh ki khun baroh jong ka Bri Hynñiewtrep ba kin wan ban ïashim bynta kum kawei ka dak ba ngin pyrshah ba ai ba ïa kane ka CAB dei ban scrap noh hangne hapoh ha ri jong ngi. Tang kine ki kyntien, khublei shibun, U Blei un sa kyrkhu ïa ka ri ka jong ngi. Ïa duwai, buh ka jingduwai kyrpang. Buh ka jingduwai kyrpang. Bad ai ba kane ka jingduwai ba U Trai Kynrad un sngap ïa ka ri ka jong ngi bad shisien ngin sa lait im pat. Im slem. Im slem. Im junom. Khublei shibun. Ngam don ei ei ban ong shibun. Hynrei nga ong ha phi ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka don ha tmier jong ka jingïap. Lada ka ri Khasi ka jong ngi ngi ïaleh beit tang ïa ki mynder ri, ngi la lah ban jop ïa ki naduh mynno. Hynrei namar ba ngi hap ban ïaleh ruh ïa ki mynder ri hangne hapoh ka ri ka jong ngi, ta ka daw ngi sa kynduh ïa shibun ki jingeh. La bun palat ki mynder ri, ym ma bun ki mynder ri, hynrei la bun palat ki mynder ri hapoh ka jylla ka jong ngi. Dei na kane ka daw ba ngi hap ban ïakynduh, ba hap ban mad ïa kine ki jingeh, hap ban duh thiah duh dem, hap ban shah thngan, hap ban leh kiei kiei baroh kiba mrad jingsuk hapoh ka jylla ka jong ngi. U Moses uba mynshuwa u ïalam ïa ki khun Israel sha ka ri Kanaan. Hynrei u Moses hapoh ka state ka jong ngi u ïalam ïa ngi sha dujok, sha ka jingeh. Lehraiñ. Nangne ngi ong ngi pyrshah, hynrei da poi sha Delhi ngi ïakren da kumwei. Ki kren thamla. Lada ngi ngim kyndit bynriew mynta, lano ngin kyndit bynriew pat? Ngin long kum kito ki Red Indian jong ka ri America, kaba hap ban shu preserve, ba hap ban shu buh ïa ki ha kawei ka jaka khnang ba kin ym duh jait. Ko khun u Hynñiewtrep, lada phim mih lang mynta, lada ngim ïasnoh kti lang mynta, ngin long kum ki Red Indian ba ngin shu ïohi ngi tang khyndiat, ban shu preserve, ban shu conserve ïa ngi ri katto katne. Nga kyrpad da ka jingsngewrit ba phin ïa mih paidbah, ba phin ïa mih ryntih lang, ba pyni ïa ka jingsnoh kti, ïa ka jingpyrshah, ïa ka jingleh thombor, ïa ka jingïaroh jong ka sorkar India bad ka jingleh mynthi jong ka sorkar jylla ka jong ngi ruh, ïa kaba kam lah ban leh ei ei ïa kane ka jingeh, ïa kane ka umsaw ba mut ban wan tap tyllep ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Im slem ka ri Khasi! Im slem ka ri Khasi! Khublei ban kyntu thiah sa shisien ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ba phin mih madan. ha kane ka por ba ngin ïaleh pyrshah ïa ka aiñ jong u Modi bad jong u Amit Shah bad jong ka NPP. Mynnin ka sngi ka Arthur Sangma, ka Arthur Sangma ka la shet kylla ïa ka ri jaitbynriew jong ngi bad kumjuh ruh ïa ka North East baroh kawei. Hynrei mynta ka sngi u Conrad Sangma u shet kylla sa ma u kum u men jong ka Arthur Sangma, da kaba um shym la shong ha ïing ban cooperate lang bad kane ka bandh kaba la khot da ki paralok seng bhalang ka NESO. U la kiew, u la hiar shapoh Jaintia Hills. U la leit sha ka tamasa football jong ki Jaintia kiba la pynlong hangtai. Hooid, ki la pynmap na ki NESO, hynrei kaba sngewsih, u briew uba bat ïa ka synshar khadar, ka saiñ hima sima ka jong ngi, ba ngi shaniah tylli tyllon kum ka jaitbynriew ban peit ïa ka bha ka miat jong ka riti ka dustur jong ngi, ka jong synshar ka khadar jong ka Bri jong u Hynñiewtrep. U la hiar sha Jaintia ban leit ban shim bynta hapoh katei ka football. Kane aïu lada cooperate bad ngi ban shong ïing, ban pyni ka dak jingtylli ha khmat jong central government ka jong ngi? Hato phi kwah kum une u CM? Hato phi nang shaniah ïa ka NPP? Ngan pynbna ïa phi ruh, ym dei tang uba leit, wat u Deputy CM uba dei u doh u snam u jong ngi, u Prestone Tynsong ruh u don bynta lang ha kane ka program. Nga nga ïeng hangne kum u dkhot jong ki seng bhalang na ka Jaintia District. Ngan ong ïa phi, ngi pyrshah jur bad ngi pynrem ïa kum kine ki nongmihkhmat kiba double standard ïa ka ri bad jaitbynriew jong ngi. 30 tarik jong u November ki khot ïa ngi sha Delhi. Ki paralok seng bhalang kiba pher bapher ki la don lang ha kajuh ka meeting hapoh Meghalaya House Delhi. Ïa ngi la phah sign ïa kata ka resolution kaban ong ba ngi baroh ngi pyrshah CAB. Phew seh hapoh Lok Sabha ki ñion ïa u button ban ong yes to CAB. Kata ka dei ka Arthur Sangma kaba ïa hapoh NPP. Paidbah, phi nang shaniah ïa ka NPP? Phi nang shaniah ïa kine ki seng kiba wan ha ka ri bad jaitbynriew jong ngi da kaba double standard? Kane ki ong na ka ktien phareng heights of hypocrisy. Kaba mut ka jingarsap jong kine ki nongïalam ki jong ngi kiba shu thied ïa ki vote bank ki jong ki ha ka por election. Ngi bieit ka 500, 1000. Ngi bieit ïa ka tyngka pliah ka jong ki. Ngi bieit ïa ka tyngka pliah ka jong ki ha ka por election. Kynmaw kawei ngan ong ïa phi, ki regional party ki jong ngi. Phi tieng namar phi duh fund napoh Delhi. Phim don kata ka sap ba wanrah ïa ka revenue jong ka state ka jong ngi. Phi shaniah, phi shaniah ïa ka fund jong ka central government ka jong ngi. Hynrei kynmaw, kane ka dei ka jingshah thied ka jong ngi ha kine ki BJP ka jong ngi. Paralok, ngan ong ïa phi kawei. Sa katno sien ngi hap ïakhih. Nga sngew u snem 2019 ka dei ka CAB ïa ngi. Ka full form jong CAB ka dei Citizenship Amendment Bill ha u state government jong ngi bad u central government. Hynrei ha ka ri bad jaitbynriew jong ngi ka CAB ka dei Chase All Bangladeshi. Post kane hapoh Facebook ka jong phi, hapoh kino kino social media jong phi, ka Meghalaya ka dei Chase All Bangladeshi. Balei nga hap ban ong ka Bangladesh? Ngam kdew ïa ka Pakistan, ïa ka Afghanistan, kiwei pat kine ki ri. Namar ba ka Meghalaya ka dei ka gateway ïa ka Bangladesh ban rung hangne ka state ka jong ngi. Shai ka mynsiem ïeit ri. Ko khun samla ka ri, sngewsih ban ïohi ba ngi kut tang ban comment hapoh Facebook ïa ki kyntien, phi rai ki kyntien mynlung ki jong phi. Mih sha surok ba ki briew kin sngew ïa ka sur ka jong ngi. We condemn! We condemn! We condemn! No rest! No rest! We condemn CAB! We condemn CAB! We condemn CAB! We condemn CAB! demand rest in peace. We demand ILP. We demand ILP. We demand ILP. We condemn CAB. We condemn CAB. We condemn CAB. We condemn CAB. Ki amendment hynrei lada ngi la issue jingkynmaw ïa ki ka bym. Ri nga ïeit thoiñ thoiñ ïa ka ri. Ngin kiew sha khlieh sha phra ngin mih. Ym pynlong jingstad ngin ïa ri. We want ILP! We want ILP! We want ILP! Down, down! CAB! Down, down! CAB! Down, down! CAB! Phasi noh! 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 Ko khun u Hynñiewtrep, shuwa ba me ïohi kan set. Ngin sei hynñiew la ka wait la ka stieh. Ha madan thma la u thrang ka ryntieh. Nga mut ai jingkren na malong jingkren. Ha la ka jong ka ri. Hi hon hi ho, samla ka ri. Hor kit hor dang ïa ka ri jong ngi. Ngin ym leh duh ha u NCC. Go back! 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 Modi! Modi! Amit Shah! Amit Shah! ILP! Ha kaba ïadei bad kane ka jingpyrshah jong ki paidbah ïa ka CAB, ka Batesi TV ka la ïoh lad ruh ban ïakren bad ka Dr. M Ampareen Lyngdoh, kumjuh ruh bad u Bah Bajop Pyngrope, kiba long ki nongmihkhmat paidbah na ka seng Congress, kiba la pynpaw ba kumba ka long mynta, na ka liang jong ki ki buh ïa ka party shadien bad ki buh ïa ka jaitbynriew ha khmat eh shuwa. Ka long kaba sngewsih khamtam lei lei namar hadien ba u Honorable Home Minister u la khot ïa ki nongïalam jong ngi shaduh sha Delhi. Ki la ïa shong ïa kita ki 100 tam kynta ba kin ïa tai halor kane ka CAB. Hynrei ynda ngi la ïohi ïa ka cabinet memo shuwa ba kin rah shapoh Parliament, ka pyni pynban ba ïa ka state jong ngi ruh mynta ki la phiah ha ka ar bynta. Baroh shi katto ngi pyrshah ïa ka election municipal namar ngi ong ngi dei kawei ka state. Ym dei ban don kum kata ka jingphiah ïa ngi hapoh ri. Ka Shillong City mynta ka don kata ka normal area, ka don sa kata ka schedule area. Kaba mut ba ka CAB ha ka tribal area kan ym treikam, hynrei ha ka normal area kan treikam. Kumno ngi lah ban shah ïa kata ha kajuh ka jylla? Ngi dei ban pyrshah jur. Bad ngi ïeng halor kawei ka nongrim. Kum ma nga lei lei ka MLA jong kata ka constituency ha kaba ki bun kita ki normal areas, kaba mut ïa u kata ka normal area. Ngi dei ma ngi ki trai muluk. Ngi dei ma ngi ki Khasi, ngim pyrshah, ngim long anti-Indian. Hynrei ngi ong wat phiah ïa ngi, wat divide ïa ngi. Bad lada ka CAB ka treikam tang ha ki tribal areas kam don jingmut ei ei namar ki Bangladeshi mynta kin rieh tngen ha kito ki jaka kiba ki khot ki normal area. Nga kum ka MLA nga sngew ba kane ka dei ka jingjia kaba shisha. Mynta ngan rung ha katto katne ki jaka kiba dei kita ki normal areas, phi tip ba ki longïing Khasi la sah tang hapoh ka 10 ïing. Kumno ngin shah ïa kata? Haba phi kwah ba phin pyrkhing bad ban ym shah ïa kata ka CAB ba kan treikam ha ka state ka jong ngi, wat phiah ïa ngi. Ngi dei ban pyrshah jur ïa kum kane ka aiñ kaba ïaid halor ka niam, kaba pynpher. jingmut, pynpher jaitbynriew, pynpher jingngeit hapdeng ki nongshong shnong jong ka ri India. Ka long unconstitutional. Article 14 jong ka Constitution ka protect ïa ngi ba ngin long ka secular nation. Balei mynta phi kwah ma ngi lei lei ka Meghalaya kaba hajan tam jong ka Bangladesh? Hato ki la dep pyni ïa ngi shano kin buh ïa kita ki citizens kiba ki khot kita ki oppressed Hindus? Kin wan ïalam hangno? Hapoh Police Bazar? Hapoh Polo? Hapoh Keating Road? Ka bym lah long. Kane ka dei ka long anti-constitutional ban pyrshah. Ngi dei ban ïatylli kawei, ta ka daw nga wan naduh Fire Brigade ba nga wan ba ngan ïa kyrshan lang bad kine ki samla. Kam don politics hangne. Nga khlem wan ba ngan represent ïa ka political party la jong. Hynrei nga wan ban peit ba kine ki khun samla jong ngi yn don ba ïohsngew ïa ki bad yn don ba shah shkor ïa kane ka jingkren ka jong ki. Ka WhatsApp kaba khot ïa ngi sha kane ka jingïalang mynne ka ong kumne: Lada phi ïeit ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew, wan mih bad wan ai kti lem, wan ïaid lang bad ngi. Nga mih na ïing mynne da kata ka jingkhot jong kine ki khun samla. Bad nga tharai ngi donkam ban support ïa ki. Hangne ym don politics, ym don UDP, ym don Congress, ym don ei ei ruh. Kane ka dei ka jingïada ïa ka jaitbynriew. Ka long kaba sngewsih bad ka nga lei lei kum ka nongïalam jong kane ka jylla nga ïa shu ang ïa ka TV screen haba nga ïohi ïa kato ka jingïashah jong ka ïa kata ka CAB. Ba ka da ïeng bad kan da ong. Te kato ka dei kaei kaei kaba kine ki nongïalam jong kita ki regional parties ki dei ban ïohi ki. Ngi lei lei ka Congress ngi la don lypa ha ka opposition. Ngi lei lei te ngin pyrshah beit ïa ka CAB, ngi la dep ong naduh ka sngi kaba nyngkong. Hynrei kaba sngewsih ka long ba dang ha ki katto katne taïew mynshuwa ka MP jong ka NPP ka ong ba ngan abstain na ka voting, hynrei mynnin ngi ïohi ka support. Te kane ka dei ka jingjia bad ngi dei ban support. Nga shu kyrpad rit ïa ki khun samla jong ngi. Nai leh ïa kano kano ka kam kaba be-aiñ, ngim kwah ïa kano kano ka jingjia kaban sngewsih. Hynrei ngin tylli bad ngin kyrshan ïa kane ka jingïaid pyrshah jong ka CAB. Lada nga hap ban kren ïa ka bynta jong ka politics, te sa ïakynduh ïa nga la shisngi ha kaba ka Congress Mahila kan ïaid ïa ka rally jong ka. Hangne nga wan kum ka nongshong shnong, kum kawei ka longkmie kaba wan ban support ïa baroh kiba pyrshah ïa ka CAB. Ki kwah ïa ka khana politics, sa wan la shisngi ngin sa ïakren. Hangne nga wan ba ngan ïada ïa kine ki khun, khnang ba kan ym don kano kano ka jingbanbeiñ nano nano. Ngam ong ba kin sa don ka jingbanbeiñ, hynrei nga ong ba nga kum ka longkmie bad ka nongïalam nga ïaid ryngkat bad ki ban peit ba ki ruh ki ïaid ha kata ka non-violent march, ka protest kaba long non-violent. Nga wan hangne kum u Khasi. Nga wan hangne kum u Khasi namar ba hooid, kane ka CAB kaba ka Government of India ka la pass, ka long kaba ktah haduh katta katta. Wat la ngi kaba hap ha ka Sixth Schedule ruh ngi lait, hynrei ngi dei ban pyrkhat ïa ka jylla Assam. Namar ba lada ngi ka border jong ngi kaba jan bad ka Assam, ka jinglait jong ka CAB ha Assam kan ktah nyngkong eh ïa ka jylla jong ngi. Bad ha kaba nyngkong ruh nga kwah ban appeal sha baroh ki organization, ki student bodies baroh, ba ha kane ka por ngi dei ban klet lut ïa baroh ki affiliation jong ngi, ngi dei ban klet lut ïa ka party ruh, ngi dei ban wan ha kajuh ka nongrim bad ha kajuh ka lama ba ngin ïaleh pyrshah ïa kane ka jingwan jong kane ka CAB. Hooid, nga ai khublei ïa ki party bapher bapher hapoh Lok Sabha kiba la pyrshah ïa kane ka CAB na bynta ka jylla North East jong ngi, bad kumjuh ruh nga kyntu ba, bad nga kyrmen ruh ba ka CAB ha Rajya Sabha kin ym lah ban pass. Haba nga ïohi tu sngi hapoh ki lad pathai khubor, ha kaba ki ïa mih na poh Pinewood baroh ki leaders jong ka MDA, ki ong ba kin pyrshang ban kren ïa i MP jong Shillong bad MP Tura ba kin pyrshah ïa kane ka CAB ha Parliament. Hynrei haba nga peit ïa ka khubor mynnin pat, ka long kaba sngewsih haduh katta katta, kaba ka party kaba ka Agatha Sangma, kaba dei hi ki ban ong ki tribal, ki riewlum kiba rit paid, ka kyrshan ïa ka CAB. Hooid, ngim lah ban len ba ki don lang hapoh ka alliance jong ki, ka National Democratic Alliance, bad kumjuh ruh ki party riewlum ki don hapoh ka North East Democratic Alliance. Hynrei ha kum kane ka por, ha kaba ngi ïohi ba kane ka ka aiñ ek jakor ka ban ktah ïa ka jylla jong ngi. Kum ma ngi ngim ong ngi ka thaiñ jong nga, constituency jong nga lei kaba dei ba border lut bad ka Kamrup district. Lada pass kane ka aiñ ka mut ka jingma ka ap ym tang ïa ka jylla hi baroh kawei hynrei ïa ka North East hi baroh kawei.